khmat jong ngi mynta ka long ka thma pyrshah ïa ka bamsap. Ha kine ki khyndiat sngi phi la i ba ka party ka la ai ka khubor pyrshah ïa ka sorkar kaba la weng ïa kito ki investigating officer haba ki la ïaid ban investigate ïa ki kam bamsap na ka Lokayukta. Kane ka dei kawei kaba ngi la i bad ka party mynta ka la dawa na ka sorkar ba ka sorkar ka dei ban thung biang ïa kito ki officer kiba ki la weng. Ngin ym shah ba ka sorkar kan mushlia ïa kano kano ka jingtohkit ïa ki kam bamsap. Bad ngin ïa khih, lada donkam ban ïa khih, lada donkam ban mih surok biang ngin ïa khih. Bad nangne shakhmat ym dei tang ïa kane, hynrei kiwei kiwei ruh ki kam bamsap ngin ïa khun tyngeh kum ka party ba ngin ym ailad da lei lei ruh em. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, namar kata ngi wan, ngi ngim pyrkhat ïa ka election. Ha kine ki khyndiat sngi nga la ïakynduh ïa uwei u nongïalam jong kawei ka seng saiñ pyrthei ha ïing ïap briew. Ong Bah Ardent, kumno te ngi ïa phi phi la leit kylleng kylleng, la bun kam beit ka ïalap election. Ong em phi Bah, ngim bun kam ïaleh election, hynrei ngin lum ngin lang ïa ka jaitbynriew ban teh song, ban wanrah ïa ka jingïatylli hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Ngin wad shano ka jaitbynriew ka don, hangta ngin leit ban ai mynsiem ïa ki. Ngin ym shong suk tang hangne hapoh Shillong. Dei namar kata ka daw phi la i ngi leit ha kine ki sngi sha ki jaka khappud, ngi la leit ki jaka khappud Bangladesh, ngi la leit ki jaka khappud Assam, ngi la leit sha kita ki jaka khappud kiba don syndah bad ka Garo Hills, ban ïakynduh ïa ki paradoh ki parasnam, ban i da la ka jong ka khmat ïa ka jingeh kaba ki mad ha ka jingim ka jong ki. Ngi wan shatai shapoh Huroi Hingaria, Borphat, o ka long kaei kaei kaba sngewpang met ban peit ïa ki paradoh ki parasnam ngi. 60 snem ka shnong ka la don, tang ka light kim ïoh, ka um bam ruh em, ka lynti ka syngkien ym don kaba biang. Ki hap ban trei shitom ban ïarung ban ïamih sha Bangladesh ban ïoh ïa ka jingïarap. Haba ki pang ki hap leit shapoh Bangladesh. Mutdur ma phi, kata ka dei ka jingeh kaba ki paradoh ki parasnam ki jong ngi. Dei namar kata ngi kwah ïa phi ki paidbah ba phin ailad ïa ngi ha ka jingtrei ka jong ngi, ba phin ym artatien. O kin don ki ban pynartatien, o mynta la katne la ïaid la jan kut shi snem. Shano uta u MLA Mawlai ba phi la ïa jied, u rah skim ne em, phi ïoh em ba sia. Lah ban don kiba ong kumta, hynrei ngan ong ïa phi, ngi la pynkhreh. Wat khuslai, lada u MLA jong ka Mawlai u pynjah ïa ka MLA scheme, um ïoh tiket shuh ha u snem, ha u san snem ban wan. Kata ka dei kaba ka party kan leh. Lada u Bah Ardent u pynjah ïa ka MLA scheme, um ïoh tiket shuh ha kane ka san snem ka ban wan. Ka party ka la thoh sha ngi ki MLA ba ngi dei ban pyndonkam ïa ka MLA scheme haba shit haba shai. Kam dei kato ka rukom pyndonkam MLA scheme kaba u paidbah um tip katno ka sorkar ka mang. U shu wan ban ai tuk 2 lak, tak 3 lak, tak 5 lak. O la ïathuh khana sarong, katno ïoh, katno lut ym tip. Hynrei ngi mynta ngin ïathuh katno ngi ïoh na ka sorkar na ka bynta ka constituency. Kumne ngi la mang ïa kata kaba ka sorkar ka la mang. Nangta u paidbah, namar ka MLA scheme kam dei ka umsyep ka jong u Bah Ardent lane u Bah Bright lane u Bah Adelbert. Ka dei ka bhah jong ka constituency ba ka dei ban ïoh. Tang lyngba ka SRWP la mang haduh 250 lak shi snem. Te kumno la mang ïa kata 250 lak shi snem, phi dei ban i haba shit haba shai. Kata kein ka dei ka bor ka jong phi u paidbah.